Christ Jesus Tuhan no glory Tuhan wat pensang syur Ben riu baro aplena Yasni jingwan jongmi Tuhan wan kloi Emmanuel Tuhan ban pen emya kapertai O Christ Jesus Tuhan no glory Kajing puli na kitab u Isaya kalenong balay pusan kadikot kabaningkong du banriu ban bashipo kari kenja bakadaur kyang kin sakamen kari siap kan saysat kemen matkan pu sentiu kum utiu lili kan sapu per kerhai matkan risa na kajing kemen bat kajing ruai tien ai ka ya keburom jong ka Lebanon ya kajing iping jong Karmel bat ka Sharon kin sui ya keburom utrai ya kajing iping jong blay jongi tepan klanyi ki kiti ki batalon tepan scam ya ki kho siu ki bakarbe toong hakitu ki bating bit to le yaw wating hakmi ublay jong piun wan daga kaput daga jing le markaliang jong ublay unwan bat un pelat yem pi tegi kemat jong ki matla en sapen pen badigi skor jong ki kelot en sapen yo sngau nang ta ubad ko un sakanthi kum uskai bad uthale jong bathlon un sarwai kemen bad kiba lasiu dor jong utrai kin sawan pai bad kin sawan shasion da kabarwai ka jing kemen memjukut kan don halor ki khli jong ki kin sayo e ka jing kemen bad ka jing subha bad ka jing kuslai bad ka jing ud kin saphet kran ka ktien jong utrai kajing puli na kasithi u Jacob bakhut kalenong basan kadkhot kabanyeu hadu bashipo tolong kibaya sya go para nadu kajingwan jong utrai pet kumno nong rep u ap yu so bakordor jong ka khendau da kabaya ap hadu baka khendau kan dayo yu slap telang bat uslap per em Piru pidai banlong kibaya isya pen scam yala ki do nut namar kajingwan jong utrai kalajan wat ya khnyum para mapi ko para banged yo pisha penrem hakmi unong bisharu yeng hakardom kum kanuksa hakajing sya shutom bat kajing ya sya to shem kinong itu lupa kibalakren hakakerteng utrai kaktin jong utrai kajing puli na gospel bakhut kat kum Matthews kalenong ka bakhat way kadkhot ka baar du bakhat way hakata kapor hawaw Yohanes Baptist li sngew habandi syapang kajing le jingkam ukres lapha kato kaningot kisenran ban kaliu dai mami badai banwan ningin ni ap nyawai pan Jisu la jubab iki kilej badia thu how Yohanes ya ka bapi sngew bad yo i ki matla ki yo i biang ki dko ki hai biang ya ki ba sanya lengkot lapen khoj bad ki bakalut ki yo sngew bad ya ki bayap lapen em biang bad ya ka khubor baha layalap hak ki badum suk ubriu bom thod namar jonga haba kinong lam ktien kilalej no ujisu lakren syapang Yohanes hakipai ba ya ka e pilalej ban pej hari kenja yaw kha ban pen khi kal er te ya e pilayalej pen yaw briu bakop daki jan bani hakmi ki briu ki bariam daki jan bani ki syong ha ki ying sim te ya no ken pilalej ban pen yaw nong itu lupa ho
ngaong api pilio iyo bakham palat banyo nong itu lupa nama dei syapang uni balatho hakmi ngapa yo nong lam kubor jonga haswa jungmi uban pen kre ikalenti jungmi shisha ngaong api hapadeng gitu gibalakha naki kentai 4 Judan Briu uban kham krau ban Yohanes Baptis lajar kata baritam hakima beneng ukam krau ban yeu ke gospel jong utrai